Ubak penyat sing CM Chief Executive Member Joka Khasi Hills Autonomous District Council ubadairu convener jong kishipotli ki Autonomous District Council but Territorial Council ki badan haki jela bapher katha North East ula ong bagi Autonomous District Council baro kila Phah ya ki Jingai Jingmut halor ka jingterwa pen kelai ka kernet benril ne ka 6 schedule jaka committee ba clear daw menteri kena ka sarkar India ubadi kmi ka tanat kampo yeng unitia anan rai Dagba pentip basyan kandan gaje kendo biang ki Autonomous District Council baro hadelhi uba penyat ulaong. Makandan ke Jingmut de ni kita Jingai Jingmut jaga committee haswa bakandan ke Jingwan ra ke bill ha parliament. Dang shibanai mensyuang ilai kendo ya Union Home Minister Amit Shah hadelhi. Nakaliang jong baro shiphautuli ki Autonomous Council hapo than lamik ni dakawai ke Jingmut ni la depan Phah lut baru khoi ki jingtho ki proposal ki jongi ki Jingai Jingmut ki jongi na baru shipotuli ki Autonomous Council khnang ba ka sarkar India ling ba ka Home Ministry ka badang yai pen khre menta ban wanra yakani ka bill hapo parliament hakani ka jing kendo ngila kranshai ba lathung ya ka committee ki bla khli da u Nitin Rai u belong u Union Home Minister of State jongkari India but yakani kalaya chakmat kakam but shenru le se kini kisngi banwan ngin dan biang ka jingkendo adelhi ban budien yakani but kum bakalong ka khubor hi ka bangiyo na ka ministry kalong bar kumno imat hau banai ubak khatway hakani ka session ka banwan autumn session hapo parliament kinla ban wanra yakani ka amendment jong 6 schedule ka ba kentup hapo ka 125th constitutional amendment te kermen scam da ka jing yo let's say yakani kenti mentai yakani ka amendment jong 6 schedule kanang ibor kanang pen client shu ya ka jing trekam jongi hakabidei ban nang pen client yi bor tenrai let's say ka sensyar khadar habidei ba ka virtual ka jongi ka riti ka jongi baidei ka kur ka jai ka jongi nang ta baidei bar kiwe ki benta ka ketien ka thli tu ka digawai ka bangi dang yakun benta bat sakawai kiwe ka jing mentoi le sekan wanra lingba ka ni ka amendment jong ka 6 schedule hapo dali Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya